Nakaway pat ka jingjia sya Thang kali ha pelau ke NF Railway Officers Rest House Halaban kabala suba jia ha ka step senya jong ka khatway tere gluber araja arpusan la suba bagi Runar kila 1 cube lingba ka kenro kabala ta daki bilor pat kabaker ya ketika Rest House namar la don ki dak Snam ha ketika kenro Imat ki Runar kila mong ti mong kejat pat place Snam ha kapor bawan rung ban Thang ya ka kali ka badan yo registration number ML not san ke nyo san sau khandai ni hadin bakila dep ban Thang ya ka Ketika kali kadai ke jong unong shet bam ha ketika Rest House bat ki pulet kila wan ban toket ya ketika jingjia ha kapor mensgi ha ka ba kila lum nong muna ni sample jong ketika Snam Na ketika kali ka bala sya Thang lalap yau bilor bia ubala pendon kam kum u petrol bom yau bala tap ha ka kali da ka jing thmu ban Thang ingkhong ya ka Kipulet kidang penlong ke jing toket punya halor kane bat kum ban sukudau ba kane ke jing jia sya Thang kali kadai ka baar hadian ki kai pot khubor ba kala jia ka jing sya Thang kawai ka kali sarkar ha dong ka diang nong mensong ha kane hi ka step senya Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya